Haga jingle kai Indian Premier League hapreng ka Kynhun MS Dhoni ka Chennai Super King Persia ka Kynhun jong Virat Kohli ka Royal Challengers Bangalore. Bat kani ka jingle kai ka badon kambha ya baro artli ka Kynhun bakin job kenang bakin orong syaka playoff. Haba phai syaka ka jingle kai ka RCB ka latin engkom pat kalala ban kamai hadu ars pa khat prarons naki arpeu over. Bat haga palitit jong ka Chennai Super King kalala ban kamai tang shis pa khantai pruweron. Haga baga RCB kala khore ka nam job da arp nyauron haga ni ka jingle kai. Bat dei le bagi ni ki arp nyauron ka RCB kala yo ban rong syaka playoff leng ba ka net run rate. Haga jingle kai Serie A peringkat Torino Persia ka AC Milan. Haga ni ka jingle kai ka AC Milan kala khore ka nam rep hadin bagala syak pelim hakmat ka Torino da laila ka wei. Haga jingle kai Chinese Super League hapadeng ka Jingdo West Coast Persia ka Kynhun jong Oscar ka Shanghai Port. Haba phai syak ka jingle kai ka Kynhun jong Oscar kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Jingdo West Coast da san lalai. Bad haga ni ka jingle kai Oscar le yo artli ki assist. Haga jingle kai Bundesliga bad ka deru ka sngi bakhadu jong menta ka samoy. Haga jingle kai hapadeng ka Dortmund Persia ka Darmstadt. Haba phai syak ka jingle kai ka Dortmund kala khore ka nam job hadin bagalala bat limsuk ya ka Darmstadt hadu Saulandon. Bat kani ka deru ka jingle kai bakhadu jong Marco Serius haga jingle kai Bundesliga. Haga jingle kai hapreng ka Hoffenheim Persia ka Bayern Munich. Haga ni ka jingle kai ka Bayern Munich kala khore ka nam rem haga jingle kai bakhadu jong kani ka samoy hadin bagala syak pelim hakmat ka Hoffenheim Saula ar. Bad haga ni jingle kai orang ele kai jong ka Hoffenheim Ukramarix oleh yo ban Thep hat-trick kata oleh yo ban Thep haga minit ke ban riu peu pra peu san bad haga minit ke pra nyau. Haga wei pat ka jingle kai Bundesliga pedeng ka Leverkusen Persia ka Augsburg. Haba phai syak ni jingle kai ka Kynhun balong coach Xabi Alonso ka Leverkusen kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Augsburg. Bat leng bagan ka jing job ka Leverkusen ka klempat syarem habaro ki jing lekai job ka menta ka samoy. Bat kani ka jing la jong ka Leverkusen ban lekai bha menta ka samoy kadai ka jing alam linti jong Xabi Alonso kumu coach jong ka klub ubalai shimti nadu ka samoy arjar artu lai. Ka Kynhun jong Xabi Alonso kan sai lekai sa art league final kata ka DFB Pokal bat ka Europa League. Haga jingle kai MLS hapadeng ka Kynhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia ka DC United. Haba phai syak ka jingle kai baro artli ka Kynhun kia khai khlemla bat khi jar nadu pasdang ka jingle kai adu bokot ka kendai permanent wala baro artli ka Kynhun kila persyang ka tokat ne badio pen khi jar henry ki khlemla bat pen urlong. Badai haswa ban kot ka jingle kai kata ka minit ka kendai peu plus sau ka Inter Miami kala yo ban Thep ya ka Shigol Lengbow Champana. Badai le magane ka gol penlong ya ka Inter Miami pakan khore ka nam job hakan ka jingle kai Persia ka DC United dai weilanon.